CCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shnong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jompi उसका नाम नहीं मालूम क्या है नाले का जो बोर्ड है नहीं वो जो लिखा हुआ जो लिखा बाहर में है ना कौन क्या वो कौन पेन क्या Ki bor Shnong jong ka Laban kila penpau ka jing sngo Bitar halor ka jingle don bor jong Wei u Riew Shimet da ka Thoh hi ya ka Jingtip no parking ha ka kenro bat ha ni ka Jingtip ula Thoh ba ki ba pen khen an dan kuna 1000 tengka bat harum jong ka Jingtip u Thoh ba ka dei ka hukum na ka Shnong traffic police lani STP kani ka Jingtip ka dei ka badan ha krep sing swear road ka surok ka ba ka Shnong kala ainam sha urang ba Shnong barim Ki bor Shnong kila penparu ka jing sngosi ba u Riew Shimet ula pendam no ya ka Jingtip krep sing swear road henry la pendap da ka Jingtip no parking bat ya ka Jingtip krep sing swear road la ra kham sharum urang ba dong jong kani ka dong uba Germanik merthong harengkat urang ba Shnong ka Laban uba Edward Khlem lang kila Thoh ba kila keli na ki Pulit halor ka jingbo ya kani ka Jingtip henry ula ong ba na kaliang jong ki Pulit kila pentip ba kim don Jingtip AA bat shim Laban jingbit na ki banbo ya kani ka Jingtip kumta ka bor Shnong kala hukum ya ki traying ba ki dei ban pendam no ya kani ka Jingtip ka badan hasurok Shnong Aku pun bandang hi hendak ni siapa dia bertip dengan show balik nol kam. Mentau ya direct bet tengah ngam tip kata kompetisi. Haduk menawan hoi sini ngapai ada kelat Thoh kumnya. Jangan takut bani ke. Mana lai sini man bakal. Tu rumah Shnong lawan. Aku justru di lima kali mereka di Kata ke ini gereja municipal. Kamu try Laban STP Laban ngam Thoh ngam try kan I permission haduk I authority kan I permission kumlah. Yo ko complain kum tu kan na aku kan wut ni rang ba dong ko ni Thoh e jing le jong niu shahin ma ko ki ong ni bu Thoh e kan parking ni ko balong selfish motive for his own convenience only lagi sya kan ni ka lenti jong pai ba ko ba ko bom dan jing wit e jing sya ma kidan tang hati sai fin i sini banyak kali kan sandra tuli kamdan ikata ko ban penwit ba halu ban Thoh omne no parking kata ba dia ru ngamtip nanu your permission komne the Thoh STP fine 1000 tinding iPhone bar gini ki high up jum police official yung bang dan permission ko ta komno ne kom ta mo tiong ang ngin sa shim action ni Riew tama ka jingi ka long ba umdan ko station udon pa America chu I order ki nong 3 bakin Thoh e gani ka Thoh omne tingi na ka Shnong ni mot shim hi kani ka action e kini nong 3 ru ba nadi nang ni sakmat ba kim ni ban ngek yu taw ba ai order ki but la lalap akum kini ki jingle ba ka ma ba pen kelmar ka Shnong taw in shim kandon gidi shim stom ni dang ka Shnong ba kum ju ru ye ki bot ba hala ko ba sosi kalong ba nyum dan Jingtip ai hadu hadian bala itu irang ba dong ba ka dong gidi Thoh omne kum no ne Riew ba Shimet nam ta jing bento Shimet Thoh e gani jing Thoh ni kom di la Thoh om ta ngong ngau ngia Thoh om ta ngi kiling ong don em ne nang men pawan ko office nong yuang don support America dia nak kata kadau ngim la ban khot yu tingi ong ke kita nong 3 tingi yit kita nong 3 ngi ba la ban batai phang jung u ba kilek ni kam manu ba ai order kom ta ki batai ba ki ong kom ta phone u kom ta ban Thoh e gani ni ka Shnong kom ta Jingtip e lo ni Jadi kata ka order bisu ai mu ban Thoh kata Amerika bi phone iki kumta ban Thoh ta kata ka ting ong ko i rang ba long de ka long benta ka sitom ing ka Shnong ban kin sitom ni ban Thoh min pun sitom ka ki nong train nama train lam nem tai mo basa ma dan pa ka bo itu le si phone ni kata ting Jingtip
Inong tui jung urung imla mentip kata teh Riew ban pinstom stu ya kiru kam dan ngam sngo dade hadu kata Riew ka bakongsan ka di boleh ule aku ni kene ko buat ladang ni alat ung ni sekren ni bakal put udah lah khala sang ni di ju damsan ni mentaya samsem rusne bulan setia sama ulik wan ulik tentu Kedega jaka ni dega ba kiju pening kali ni penang ban. kam judi yang galim tu dan yang galim di sia di Riew tang ding pen pain yak yang time dan ding video em kene ga deh ne ke kene ke tu ha dah grab sing road untuk Mun kani ru kajuk. kene ru kadon ha kene fi ga di ko blue cha fi kum tu kum tak ke kalong bau ulek sama kor kini umburam yang kata gajing Thoh apa ngibu Shnong ha keteng jung wei nong ki rang ba Shnong jung ibu menchua mengiburam ibu nong tak dang sai keteng kene ka dia suai ruat kene ka Jingtip jung sap Jingtip ring fia tu rang ba dong ben pe juga tu di ong em dadi hadu kata-kata nomor ba kan ka boy ka din kan dia dong di ikut kembali ke kata-kata nomor tempat ya gajing yang jing Shnong dia Riew ka ba ikut makor kata ka di ka ba jing ini